ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Executive member badai pe yakatna triat jong Khasi Hills Autonomous District Council uba gigur murthong ulapan pau ba jingbamla jong council ban ai trading license yak resource rubber private limited kapatari kam hamos mai ribhoi district kadai namar jingkam trai jong arngot gibrio ba kani ka kam menta karang dan hapreng mukut duma habai kan bikala pathai khubor ba gigur murthong ulapan pau ha katu ka chaka kadan ka jia ka ja bami arngot kitrai bat kimdan ka jinges ko thu jingmut bat kilabu ru ka jing ujor hapo KHADC pada hadin ke jingyo ya jing ujor ngila sange man penthamai no ya ka license jongka tinakaling jungni council ndai bang isu songkhop dre ngila sim ya ka step dre nakaling jungi pat ngi habyaj bet kat kum ka rules menhakane ngila pha ya ki inquiry team satu tingila yo katokat ne ka feedback haka bede bat kutuka factory ti hadin nang tu ngiyo saka jing complain na kitrai kendo hai bade bat ka tu ka kendo tiga don arut laingut ki ban long trang tu ti nakaling jungi hadin bang ila yu ya ka complain tingi claim renew su ya ka license ila pasange ya ka jing renew ya ka license ya hadin nang tu pat kila one bank jong iba roy sendrem u pade naka HYC ti kila wan bat nga tinga laong eki banakaling jungi ngila sim ya ka step ndrengi hap up ya ka por namar bele nakaling jungi ban su le kulmaru ngiru ngi hap pikir ya la jong namar ba kadon ka rules ngi hap ya bet kat kum ka rules bet tinga laong i uba nakaling jungi ngin hap up ya ka ka jing ai jing mut na kaleng kanong sat anjungi ka council hadin bangila yo ya ka jing ai jing mut na ka nong sat an jongi pat ngin sa sim ya ka step kumno ngin le haka bede bat ketu ka factory tikadai kata ka step ka ba nakaleng ka council bat nakaleng kum em in charge jong ka tret ngin sa sim ya ka step pat hadin pangilayo ya ka jingai jingmut ila de pha chau unong sat an jongi ban ai jingmut halor ketika jingya ka je bat tu try factory pot kemut ka longkum tahi ka don ka jingya ka je haka bede bat ka tu ka khendo te kimi arngut kitrai te kimya sungthu jingmut te halor kata kila ai ka complain sangi sa council te hadin bangil ngila yo ya ka jing complain jong ki ngila sange no ya ka jing renew ya ka license jong tu try factory ten re ban susim action kumto tingi ngimla ngihapan ya ka jingai jingmut jong nong sat an jongi ti adin bala yo ya ka jingai jingmut jong pat ngin sa sim no ya karai kumno ngi de ban le nakaleng ka council haga bede bat ki pat nakaleng jongi ngim la ban onge namar maki kidon la ka jong galenti ban le ti nakaleng jongi kum council ngi habyat bet kat kum garul ti adin bangila yo ya ki bal khot tingin sa sim ya karai no ngi de ban le lagi don kam ban khang be ada ka jing ai jing mut jong nong sa an jung ngi hap pe chuai kata ngila don ka jing ya keren tharai hapo kate tayo banwan tharai la japi amtun ba ronald we bat uba cbsim te nakaleng jung ki kila ai jing tho singi banum dei ban renew ya ka license te nakaleng jung ngi hap sngap namar ba makir kide kitrai kendo la jan sibnai tam mai kendo habete bat kitu ki trai kendo namar bangilo ngila kulmar namar kimi arngut laingut tingila pha saka district administration ban ai ka clarification la ka de chongno kane ka trai jaka ndrengi ngimla su nangkaleng jungiru mano bede sisa namar ba one way ong bede jonga one way bede jonga tingi pan bet napo DC office ba kide ban ai ya ka clarification halor ka jinglong try de mano ti hadu menta nakaleng ka district administration klem padai ru
ki sim marwet namar ngi lapi ba ka NOC ki aibet te nagaling jungi yakata ngimla riban ong namar ba kisong haki kumno ki yarai nagaling sim re iyo ibet ba ki don bet ki kot kislagi ba bang ha ba debat ki sim ki sordar snong ke em nagaling jungi kumbang ala yathu bangin hap up yaka jingai jungmit jongu legal advisor jungi hadin bang ila yo ya katut ingin sa simak san larang idon kamban khang ingin khang ada don kamban cancel ya ka trading license ingin cancel ta song haka jingai jingmut jungi namar ba ni hapsim ya ka legal advisor